Ha kaba nyngkong eh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei namar ka jingïeit ka jong U Blei kaba u dang pynlah ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei ban ïoh ïa kane ka lad lane ka kabu ban shakri bad ban pyndon burom ïa U Blei. Ha kaba kum kane ka por, nguh ïa U Blei bad kumjuh ruh ha kane ka por nga shim ruh ka jingai khublei, kumjuh ruh ka jingpdiang sngewbha ïa baroh kat kiba lah ïa ka ban ïasnoh kti lang bad ngi kum ka balang ban pynlong ïa kane ka jingmane Blei ha kane ka step. Ki khun hapoh jong ka balang, kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi. Kane ka step ka plie lad lane kane ka step ka plie jingkhang ïa phi. Phin ïasnoh kti lang lyngba kane ka step da kaba ngi phai sha U Blei lyngba kane ka jingshakri Blei. Ngi don ka jingngeit kaba skhem ba U Blei un ïalam ïa kane ka por naduh kaba sdang kumne. Sa ïoh ban pynwai ïa ka. Kiei kiei baroh kaba ngin sa leh, ngi don ka jingngeit ba U Blei un ïalam ïa kane ka jingshakri Blei ka jong ngi ha kane ka step. U Blei u long u mynsiem. Ka dei ïa kiba mane ïa u ban mane ha ka mynsiem bad kaba shisha. U Blei un kyrkhu. Ngin ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka step. Da ïa lang ban rwai ïa ka nombar jingrwai kaba 329 bad 328. Mynsiem jong nga wat leit shaniah ha ki thala jong pyrthei. Mynno mynno ngim ju kynduh u ban ryngkat bad U Blei. Phet sha shiwa, shen phan ïoh sha lade hi. Ka nombar jingrwai kaba 329 bad 327. Hadien ba la dep kane ka jingrwai, ki tymmen basan ba la pynbeit, ngin sa shim ïa ka bynta ban pule na ktien ka jong U Blei bad ban buh ïa ki jingrwai. To ngin ïa ïeng lang. Mynsiem jong nga wat leit shaniah ha ki thala jong pyrthei. Mynno mynno ngim ju kynduh u ban ryngkat bad U Blei. Phet sha shiwa, phet sha shiwa, shen phan ïoh sha lade hi. Phet sha shiwa, phet sha shiwa, shen phan ïoh sha lade hi. Khublei, khublei baroh kiba ha pyrthei ki don ban ïaseng bad me U Blei, kata shisha nga mon. Don tang kata, don tang kata ïa ki jingkwah ban pynlut. Don tang kata, don tang kata ïa ki jingkwah ban pynlut. Ade me ba kham ïeit na. Pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad, nga la ïeit ïa me. Ale me ba kham itynnad ïa ki jingthaw lyngba. Ale shongduh ha ka dohnud, pynitynnad Trai ïa nga. Pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad, nga la ïeit ïa me. Pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad, nga la ïeit ïa me. Te na kane ka por shuwa ban ngin sa ïoh ïa ka ban pyndem ha U Blei ha ki jingduwai, nga sngewbha ban khot kyrpad ïa phi baroh ki para bangeit baroh kiba don ha ki ïing ki sem. Ngin ïa shah shkor ba ngin ïa pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei na kane ka shithi kaba nyngkong ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 58. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Naba kumta ko para bangeit ba ïeit jong nga, to long phi kiba ïaineh skhem bad ki bym kynriah noh, bad kiba man kyrhai man la ka sngi ha ka kam U Trai, haba phi tip skhem ba kata ka jingtrei minot jong phi kam ju long kaba lehnohei ha U Trai. U Blei un kyrkhu ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba la pynsngew lang ha ngi. Te to ngin ïa pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Blei ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi da ainguh ïa me A Trai ïa kaba me long Trai ba dap da ka jingïeit bad ba dap da ka jingisynei. Me long U Trai jong ki met bad U Trai jong ki mynsiem jong ngi, kaba me long U Trai jong ka bneng bad U Trai jong ka khyndew, kaba me long U Blei ba pynïaid ïa ka jingim jong ngi. Ka jingim ka jong ngi ka shong ha ka jingpynïaid ka kti kaba don bor ka jong me, A Blei. A Blei, ngi da ainguh ïa me ka jingdon ryngkat bad ka jingsumar sukher jong me ha kine ki sngi ki por kiba la leit noh baroh. Wat la ngi don hapdeng jong ki jingshah teh shah khum ki bor jong ka aiñ ha kaba ïadei bad ka jingwan ktah ka jong une u jingpang. Hynrei A Blei, ngi sngewnguh ba me mym shym la ïehnoh ïa ngi, me ïai don ryngkat ha ka jingim ka jong ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Kumta A Blei, me la ïalam ïa ngi mynta ha kane ka sngi kaba khraw, ha kane ka step, A Blei, kaba ngi ngin ïoh ban don ban shakri ïa me kum ki khun ki jong me, ki don ha ki ïing ki sem, ki kmie ki kpa ki don ha la ki jong ki jong ki ïing ki sem, ryngkat bad la jong ki khun ki kti, ban ïoh ban ïashim bynta lang, A Blei, ha kaba sdang eh jong kane ka jingshakri, kaba, A Blei, ngi kum ki nongsharai ngi ïoh ban pynïaid katto katne ngut hapoh ka ïing kaba kyntang. A Blei, ngi da duwai kaba men ïarap ïa ngi, men pynkyntang ïa ngi, A Blei, kumba ngi la mih na ïing na sem, kaba ngi wan ïa ka ban kiew kane ka ïing kaba kyntang. Bad haba ngi rung ha kane ka jaka kaba kyntang, A Blei, shah ïa ngi ba men pynkyntang ma me. Bad kumjuh ruh ïa ki longïing longsem, ki kmie ki kpa ryngkat bad ki khun, haba ki don ha ki jaka, ha ki kamra ba ki shong, ban mane ban pyndon burom ïa me, A Blei. Trai ba ïeit, long ryngkat ma me ha kano kano ka jaka. Ma men pynkyntang ma me, ko Trai, ïa kata ka jaka ba kin long kiba bit na ka bynta ban shah shkor ban sngap ïa ka ktien kaba im ka jong me. A Blei, nga duwai ïa kaba men ïarap ïa ngi mynta ïa kane ka jingshakri kum ka balang ryngkat bad ki khun jong me. Ba A Blei, ïa kaba ngin sa ïohsngew ruh lyngba ïa ka ktien ka jong me, ïa kaba na iwei i khun samla i ban sa ai ïa ka ktien jong U Blei. Trai ba ïeit, long ryngkat ki khun jong me kiban shah shkor ïa kane ka ktien. Pynkyntang ïa ki ba kin long kiba bit na ka bynta ban sngap, ban shah shkor ïa kane ka ktien kaba im ka jong me. A Blei, nga duwai ruh kaba men long ryngkat bad kito baroh kiba ïoh ban ïakhmih, ban ïasngap, ban ïashah shkor. Bad ngi lang kum ka balang ha kane ka sngi kaba ngi ïoh ban shakri, ban mane, ban pyndon burom ïa me. A Blei, nga duwai kaba men kyrkhu ïa kane ka jingshakri ka jong ngi naduh kaba sdang haduh ba ngi lah ban pynwai. Ngi da aiti ïa kane ka por kaba kordor ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong me, ko Trai, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba long Nongpynim. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ki ktien ba la pynsngew na ka ktien ka jong U Blei bad ka jingpyndem lang jong ngi ha ki jingduwai. Ha kane ka por ngin poi noh ha kawei pat ka bynta, kata ka long ban lum ïa ki jingainguh. Te katba nang lum ïa ki jingainguh, ngin ïa rwai ïa ka nombar jingrwai kaba 127 bad 125, kaba ong, Ko Mynsiem ka jingpynthymmai, ahiar da ka bor bakhraw. Pynduh ruh ïa ka lyer bneng, A Trai, to phah ïa ki nongpop ban pynim. Ai ngin sngew ka ktien ka jong me, isynei Kynrad, ai ngin im. Ngin ïa rwai da kaba shong, ngin nang ïa lum ïa ki jingainguh. Ko Mynsiem ka jingpynthymmai, ahiar da ka bor bakhraw. Pynduh ruh ka burom ka jingsniew na ngi, to lap ïa ka lyer bneng, A Trai, to phah ïa ki nongpop ban pynim. Ai ngin sngew ka ktien ka jong me, isynei Kynrad, ai ngin im. Ryngkat bad ki shakri jong me, phah U Mynsiem ban ïatrei. To pynkynduh ïa ki nongpop, pynpaw la ka jingaiei. Ïa ki mynsiem jong ngi mynta, to pynshai, A Trai babha. Ai ngin mad ka jingïeit jong me, lam ïa ngi sha ka jingkñia. Ïa ki mynsiem jong ngi mynta, to pynshai, A Trai babha. Ai ngin mad ka jingïeit jong me, lam ïa ngi sha ka diengphna. Nga kyrpad ïa i Mister Biar Sohshang ba in pynkyntang ïa kine ki jingainguh. Ngin ïa duwai. A Blei uba u Kpa jong ngi uba ha bneng, U Trai ki met bad ki mynsiem ki jong ngi. U Blei uba la ïeit haduh katta katta ïa ngi kum ki nongpop kiba jot bad kiba rem. Ngi da ainguh eh ïa me A Blei ba ïeit. Namar ka jingïalam ka jong me ko Kynrad, wat hapdeng jong kane ka por ka jingduh jingkyrmen, hapdeng jong kane ka por kaba ngi don hapdeng jong ka jingkhanglad ko Kynrad babha. Pynban me plie ïa kane ka lad, ïa kaba kum ki khun jong ka balang ngi ïoh ban ïasoh lang kawei ban shakri ïa me lyngba kane ka por. Kynrad ba ïeit bad ba isynei, nga duwai namar kata ba men isynei ha kaba kum kane ka por ban kyrkhu ïa kane ka bynta kaba ngi ïoh ban pyndep ko Trai babha. Kan long ka jingkyrkhu lang ïa ki khun ki jong me kiba don ha ki ïing ki sem, kiba ïoh ban ïashim bynta lyngba kane ka channel jong ka jingshakri lang ka jong ngi. A Blei ba ïeit, ngi duwai ba men kyrkhu ïa kane ka por baroh naduh kaba sdang. Hooid Kynrad, ngi don hangne ban shakri, ban pynkhraw ïa ka burom ka jong me. Bad A Blei babha, ba ngin ïoh ruh ïa ka ban pynkynmaw na ka ktien kaba im ka jong me. Ngi duwai ko Kynrad ïa kaba men isynei ban pynkyntang ïa la ka jong ka shakri ka jong me kaban sa ïoh ban phla ïa ka ktien ka jong me lyngba kane ka step. Pynkyntang ïa kane ka por ko Trai babha ba ki shakri jong me kin ïoh ban shahshkor ïa ka. Hooid Kynrad, ka khubor kaban sa pynsngew kan long ka jingbam kaba dei mynsiem. Ngi don ha kane ka por ko Trai babha ïa kaba ngin wanrah ruh ha khmat jong me lyngba kine ki jingai kiba rit, ha kaba ki khun ki jong me ki ïoh ban ïanoh bynta kaba long kawei na ka bynta jong ka jingsngewnguh ïa ka jingkyrkhu jong me ha ka jingim ka jong ngi. Trai Kynrad, ngi wanrah namar kata la ki long kiba rit kiba khraw. Ngi da kyrpad eh ïa me, to pynkyntang ïa ki da ka bor jong me. Ba kan long da shisha ko Kynrad kata ka atiar kaba ngi lah ban pyndonkam na ka bynta ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Nga duwai ba men kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, la kito kiba la ïoh ka bynta ban ai sha ka kam ka jong me. Hooid, kyrpang ruh na ka bynta ki bym ïoh ka lad, kiba don ka mynsiem ban ai. Kyrkhu lang ïa ngi baroh ko Kynrad babha, ba ngin nang lah ban ai sha ka kam ka jong me. Pdiang A U Blei ka jingduwai ka jong ngi lyngba kane ka por. Shimti ka por kaba sah baroh haduh ba ngin ïa pynwai ïa ka. Namar ka kyrteng jong me Jisu ngi duwai ba ngi pan ïa kine baroh, mynta bad sha bymjukut ruh. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ki jingïapyndem lang jong ngi ha ki jingduwai lyngba ka jingpynkyntang ïa ki jingainguh. Te ki para bangeit, ha kane ka por ngi la poi noh sha kawei pat ka bynta. Kata ka long shkor ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba iwei na ki khun samla hapoh ka balang jong ngi. Ita i dei i Miss Lyngdoh. Nga khot ïa ngi ha kane ka step ba ngin ïa pyntreikam bad ba ngin ïa pynjarjar ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Phai sha U Blei da ba ngin ïa shahshkor lang ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u don ban kren ha kane ka step lyngba ine i khun samla. Ka bynta katba ma i i dang pynkhreh kum ka jingkyrshan ïa i, ngin ïa soh biang sa kawei ka nombar jingmut kaba bad 136, kaba ong, ban wad jong me A Trai ïarap ïa nga. Haban da shem ïa u Jisu, u nongim babha, u long U Blei ban shna ïa ki jingpang, la khraw ka pop ka jong nga, ban pynduh khoit u nang. Ngi lang ban ïa rwai ïa kane ka number jingrwai, bad hadien ba dep kane ka jingrwai, i nongkren sa shim ïa. To ngin pyndem lang U Blei ha ka jingduwai. A Blei uba khraw, U Blei uba don bor, U Blei uba ka bneng ka long ka jaka shong ka jong me, bad ka khyndew ka long ka jaka ïoh kjat ka jong me. Ngi wan ha khmat jong me kynko Pa ha kane ka step jong kane ka sngi. Ngi wan ban ainguh ïa me kynko Kynrad namar ka jingïeit ka jong me, ka jingaiei bad ka jingisynei ka jong me. Me ri, me ker, me dam, me sumar ïa ngi kum ki khun ki jong me ha kine ki por ki sngi baroh kiba la leit noh ko Trai. Bad ngi sngewbha ban ainguh ïa me kynko Trai na ka bynta kane ka por kaba kordor, ka por kaba kyrpang ko Trai, ïa kaba kum ki khun ki jong me ngi ïoh ïa kane ka lad, ïa kaba ngin seng lang ïa ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh, ka kyrteng kaba lah ban pynim, kaba lah ban pyllait, ka kyrteng kaba lah ban ai ka jingsuk bad ka jingkmen ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi wan ha khmat jong me kynko Pa ha kane ka step, kumjuh ruh kum ki khun ki jong me, don ïa kane ka por Trai, kum ki khun ki jong me ngin ïoh ban sngap ïa ka ktien ka jong me kynko Kynrad, ba don bor ka jong me. Trai, nga da duwai ïa kaba me kynko Trai men long ryngkat. Nga da duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me kynko Trai un ïoh ban kren hapoh jong ngi iwei pa iwei kynko Kynrad, ba kaei kaei baroh ka ktien ka jong me pynshait bor da u Mynsiem Bakhuid jong me. Bad Trai, nga da duwai ryngkat bad kane ka por baroh jong ka jingshakri ka jong ngi ïa me kein ko Kynrad. Ba ngi dem, ngi duwai, ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng U Trai ba long Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ha kaba nyngkong eh, nga sngew ban ainguh ïa U Blei ïa kaba u la don lem don ryngkat bad ngi kum ki khun ki jong U Blei ha kine baroh. Bad ïa kaba u la ai ngi kane ka lad ïa kaba ngin ïoh ban shakri lang ïa ka kyrteng ka jong u. Hooid, wat lada ngim lah shuh ban ïawan ha ka ïing ka jong U Blei, ïa kaba ngin ïaroh, ïa kaba ngin pyndon burom lang ïa ka kyrteng ka jong U Blei ha ka ïing kaba khuid ka jong u. Hynrei pat U Blei um shym khanglad ïa ngi. Ngin ïoh ban shakri lang ïa u ha kane ka por. Bad nga ai khublei ruh ïa ka program committee jong ka balang kaba la ibit ban ai kane ka program ïa nga, ïa kaba ngan ïoh ban sam lem ïa ka ktien ka jong ki khun balang bad kumjuh ruh bad kiwei pat kiba sngap ïa kane ktien ka jong. Te ka bynta kaba ngin ïoh ban ïa sngew lang, ba ngin ïa sngap lang, ba ngin ïa shahshkor, ba ngin ïa ka step ka long kaba nga la pynshong nongrim na ka shithi ka jong u Paul sha ki Galatia ka lynnong kaba 5 ka dkhot nyngkong. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Galatia ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba nyngkong. Ki kyntien ki jong U Blei kiba ong kumne. Ïa ka jinglaitluid namar kata, to ïeng skhem bad wat ai ba yn riam ïa phi pat ha ka lyngkor ka jinglong mraw. Ïa ka jinglaitluid U Khrist u la pyllait ïa ngi. Namar kata, to ïeng skhem bad wat ai ba yn riam ïa phi pat ha ka lyngkor ka jinglong mraw. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei, ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba nga kwah ba ngin ïa pynsan lang ha kane ka step, ne ba kane ka por kaba mynta. Bad ka phang kaba nga la buh ha kane ka step ka long ka jinglaitluid ha U Khrist. Ka jinglaitluid ha U Khrist. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Galatia ka dei ka shithi kaba u Paul u la thoh sha ki nong Galatia, bad la ong ba la thoh ïa ka ha ka spah snem kaba 48. Bad ki nong Galatia ki dei ki briew kiba don shaphang shathie jong ka nong Rom. Bad ka jingthmu ka jong u Paul haba u thoh ïa kane ka shithi ka long namar ha kito ki por ki nong Galatia ki ïakynduh shibun ki jingeh, ki ïakynduh khamtam eh shibun ka jinghikai ba lamler, ka jinghikai, ka jingshah ïalam bakla ha ki briew, ha kiwei pat ki briew ki bym long na ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw u Paul lyngba kane ka shithi u kyntu, u kynpham, u ai ka jinghikai, u ïalam ïa ki briew hapoh Galatia ïa ka jingshisha jong ka gospel. Bad lada ngi pule ïa kane ka lynnong, ïa kane ka dkhot bad ïa kane ka shithi hi baroh kawei, ka dei ka lynnong lane ngi lah ban ong ka dei ka khubor kaba bha, ka khubor jong ka jinglaitluid, ka khubor jong ka jingaiei, ka khubor kaba U Trai Jisu u kular ïa ngi ba un ai ïa ngi ïa ka jingpyllait bad ïa ka jinglaitluid. Khyndiat haba ngi phai lane ngi kren shaphang ka jinglaitluid, kaei ngi lah ban kylli, kaei ka jinglaitluid lane ka mut aïu ka jinglaitluid? Haba ngi kren shaphang ka jinglaitluid, kyllum ngi lah ban ong ba haba ngim don shuh ha ka jingshah dih shah khum, lane ym don kyndon, lane ym don aiñ, lane ym don kano kano ka jingpyrkhing, ba ngi lah ban leh kat kaba ngi mon, kat kaba ka mynsiem ka jong ngi ka kwah ba ngin leh, kata ka dei ka jinglaitluid. Kata ka dei ka jinglaitluid. Hynrei haba ngi ïakren pat ïa ka jinglaitluid ka jong U Khrist, ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren ha kane ka por, kam dei ïa ngi ba ngin leh kat kaba ngi mon, lane kam mut na ka bynta ka jingkhwan ka jong ngi, na ka bynta ka jingpynhun ka jong ngi ïa ka jingkwah jong ka doh. Kam dei ka jinglaitluid kaba ngin leh kat kaba ngi mon. Hynrei ka dei ka jinglaitluid kaba ngin leh ïa ka mon ka jong U Khrist, ka jinglaitluid kaba U Trai u ai ha ngi, ha ki khun ki jong u, ba ngin leh ïa ka mon ka jong u. Ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka dkhot ka pynkynmaw ïa ngi ba ïa ka jinglaitluid ka jong U Khrist la pyllait noh ïa ngi. Ngi im ha kane ka pyrthei kaba mynta, ngi ki briew ngi don hapdeng ka jingshah teh shah khum. Kum ki briew ngi don hapdeng ka jingshah teh mraw. Kum ki por kiba mynta ngi don hapdeng, ngi lah ban ong ngi don hapdeng ka jingshah teh shah khum, ka jingshah shah teh ha ki bor jong ka aiñ ka sorkar ba ngim lah ban ïadon lang ha ka ïing kaba khuid ka jong U Blei. Hynrei kata ka dei kaba ngi hap ban leh ha ki por kiba mynta. Ngi baroh ki briew ngi don la ka jong ka jong ka jingshah teh. Ym don uwei ruh u briew ba lait na ka jingshah teh shah khum. Ym don uwei ruh u briew ba lait na ka jingshah teh mraw jongno re jongno. Don napdeng jong ngi ba shah teh shah khum, shah teh mraw ha ka pop, ha ka jingkwah brai, ha ka jingsheptieng, ha ka jingsngewsih, ha ka jingduk, ka jingkyrduh. Bad kiwei kiwei kiba ngi hi shimet shimet ngi sngewthuh bad ngi tip ha kaba kum kano ka liang ngi don ka jingshah teh shah khum. Bad haba ngi don hapdeng ka jingshah teh shah khum ngi donkam ruh ïa ka jingpyllait. Bad na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei, kane ka dkhot, kane ka lynnong ka ai ïa ngi ïa ka khubor babha, ka khubor jong ka jingpyllait. Kaba lah ban pyllait ïa ngi na ki jingshah teh jong ngi, na ki bor ki jong u bymman, na ki bor jong ka pop bad ki bor jong ka pyrthei. Dang shi taïew mynta ngi dang dap ban dep ban rakhe ïa ka Good Friday, ïa ka Easter Sunday, lane ïa ka sngi jong ka jingïap bad ka sngi jong ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist halor ka diengphna ba jop noh ïa ka pyrthei, ba la jop noh ïa ka pop, ba la jop noh ïa ka bor jong ka jingïap, ban wanrah ha ngi ïa ka jingjop bad ka jinglaitluid. Ba ka ktien ka jong U Blei Ïoannis 3:16 ka ong ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ba uei uei ruh uba ngeit ha U Trai un ïoh ka jingpyllaitluid kaba bymjukut. Bad lada ngi pule ruh na Lukas ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 18, ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba U Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei ba la pynsleh ïa u ïa ka ban ïalap ïa ka gospel ki baduk. U la phah ïa ban pynbna ïa ka jingpyllait. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban wanrah ka jingpyllait ïa kita kiba la set byndi, ban wanrah ka jingpyllait ïa kita kiba don hapdeng ka jingshitom, ïa kita kiba don hapdeng ka jingduk, kiba don ka jingkyrduh, bad kiba don hapdeng ka jingsheptieng. Kumba nga la ong ba kum ki briew ngi don shibun ki jingshah teh shah khum ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha kane ka step kaba mynta nga kwah ban wanrah tang artylli kiei kiei ki jingshah teh shah khum kaba ngi kum ki briew, ki khun ki jong U Blei ngi donkam eh ïa ka jingpyllait, khamtam eh ha ki por ki sngi kiba kum kine ki por kiba mynta. Kata ka long kaba nyngkong kaba nga kwah ba ngan ïakren ha kane ka por ka long ka jinglaitluid na ka pop. Ka jinglaitluid na ka pop, lane na ka jinglong pop. Kynmaw ba haba U Blei u thaw ïa u briew, bad haba U Blei u buh ïa u briew sha kane ka pyrthei, um shym la buh ïa u briew ha kane ka pyrthei khlem kano kano ka jingthmu. U Blei um shym la buh ïa nga ha kane ka pyrthei khlem ka jingthmu. U Blei um shym la buh ïa phi iwei pa iwei ha kane ka pyrthei khlem ka jingthmu. U Blei haba u buh ïa ngi, u thaw ïa ngi ha kane ka pyrthei, u don bad ka jingthmu. Kata ka jingthmu ka long ba ngin mane ïa u. Ka jingthmu ka long ba ngin long kiba laitluid ban ïaroh ïa U Blei, ba ngin mane ïa u. Ka jingthmu ba ngin don ka jingïasyllok kaba jan bad u, ba ngin don ka jingïasyllok bad U Blei sha bymjukut. Hynrei u briew pat ha ka pop, ha ka jinglong tlot, ha ka jingsaitlah bad ha ka jingbym kohnguh, la pynïakhlad noh ïa ngi na U Blei. La pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingthmu ka jong U Blei. U Blei u thaw ïa u briew ban long ki nongsynshar, ban synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Haba U Blei u buh ïa u briew ha ka kper Eden, u la ai ïa ki ka bor ba kin synshar ïa ki mrad kiba don ha ka kper Eden bad ïa ki baroh ki jingthaw kiba U Blei u la thaw. Hynrei da ka jingbym kohnguh ka jong u briew, ki la duh noh ïa kaei kata ka jingthmu kaba U Blei u la ai ïa ki. Bad na ka jinglong ki nongsynshar, ngi la kylla long noh kita ki mraw, ki mraw jong ka pop, ki mraw jong u Soitan. Ngi la duh noh ïa kata ka bor ïa kaba U Blei u la ai ïa ngi kum ki khun ki jong u. Ka ktien U Blei na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 23 ka ong, bad ka pynkynmaw ïa ngi ba baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei noh ïa ka burom ka jong U Blei. Ym don uba hok, em, ym don uwei ruh. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi baroh ngi long ki nongpop. Naduh kaba sdang ngi la duh ïa ka burom ka jong U Blei. Namar ka jingbym kohnguh ka jong ngi, namar ka jingkhwan ka jong ngi, namar ka jingkwah burom ka jong ngi, ngi la duh noh ïa ka burom ka jong U Blei. Lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh ba na Ïoannis, phi long na ki khun jong phi, phi long na u kpa jong phi u Soitan. Nga mutdur ba balei U Jisu u ong ïa ngi ba ngi long na u kpa jong phi u Soitan. Hato ngi ngi long ki khun jong u Soitan? Hato u kpa jong ngi u dei u Soitan? Ngi duwai man ka por. Haba ngi phai sha U Blei ngi ong ïa U Blei u kpa jong ngi, hynrei balei pat ka ktien ka jong U Blei ka ong ba phi long na u kpa jong phi u Soitan? Ka daw ka long ba namar ngi don ïa ka jinglong ka jong u Soitan ha ka jingim ka jong ngi, na kata ka daw U Blei u ong ba ngi ngi long na ki khun na u kpa jong phi u Soitan. Ka long ka jingshisha ba bun sien haba ngi ïakynduh ïa ki briew, ki ithuh ïa ngi lyngba ki kmie ki kpa ki jong ngi, ki shait ong mo, phi long kum i pa jong phi, lane phi long kum i mei jong phi. Balei? Ba ngi don ïa ka jinglong ka jong ki. Ngi don ïa kaei kaba ki hikai ïa ngi, ngi leh ïa kata, na kata ka daw ki briew lyngba ki kmie ki kpa ki jong ngi. Bad kumjuh ruh na kata ka daw, balei U Jisu u ong ba phi long na u kpa jong phi? Soitan u ong ïa ngi ba ngin leh, ngi leh ïa kaei kaba u ong ïa ngi ba ngin leh. Kaei ka jinglong ka jong u Soitan? Ka jinglong ka jong u Soitan ka long ba bud ba u long ba bud tuh. U Soitan u long ba shukor, ba thok, bad kiei kiei kiba pyrshah ïa ka mon jong U Blei, kita ki dei ki jinglong ki jong u Soitan. Kiei kiei ki jinglong kiba pyrshah ïa ka jinglong ka jong U Jisu, kiba pyrshah ïa ka jinglong ki jong U Blei, jinglong ka jong u Soitan. Bad bun sien ngim lah ban kyntait ïa ka pop. Ngim lah ban ong em ïa ka pop ha ka jingim jong ngi namar balei? La teh mraw ngi da ka pop. Hynrei wat la katta ruh, U Blei, U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. U Blei jong ngi u long U Blei uba ka jingïeit ka jong u ka long haduh katta katta ba u ai ngi ka lad ba ngin lah ban ïoh ïa kata ka jinglaitluid na ka pop, na ka jingshah teh shah khum ka jong ngi. U Blei, lada Rom ka lynnong kaba 6 ka dkhot ba 4 haduh 14 ter ter lada ngi pule, ka ïathuh ïa ngi bad ka pynkynmaw ïa ngi ba ngin lah ban ïoh ïa ka jinglaitluid. U Blei u lah ban ai ïa ngi ïa ka jinglaitluid, hynrei ym da ka bor ka jong ngi, ym da ka jingleh ka jong ngi, ym da ka jingstad ka jong ngi. Hynrei ngi lah ban ïoh ïa ka jinglaitluid da ka bor ka jong U Jisu Khrist. Namar ïa ka jinglaitluid ka jong U Khrist la pynlaitluid ïa ngi. Ngi lah ban im ka jingim ha U Khrist lyngba ka jinglaitluid ka jong U Khrist. Lada ngi ïap lang bad U Khrist, ngin im ruh bad U Khrist. Bad haba ngi im bad U Khrist, ngin ym long shuh ki mraw jong ka pop lano lano ruh, ngin ïoh lait na ka jingshah teh jong ka pop. Balei nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por ba ngi donkam ïa ka jingpyllait na ka pop? Namar ngi im ha kine ki por ki sngi kiba mynta, ngi lah ban ong noh ha kane ka present lane ha kane ka por kaba mynta hi. Ngi tip lut baroh ba kaei kaba jia ha ka pyrthei. Ngi tip lut baroh kaei, ngi lah ban ong ka current situation lane kaei kaba ka pyrthei ka mad ha kine ki sngi kiba mynta. Ba haduh ki shnong kyndong kiba kum ïa ngi ruh ngi tip ïa kata. Ka jingpang kaba sar ïa ka pyrthei baroh kawei. Kat shaba ngi ïeng, kat shaba ngi ïaid, lada ngi shu on tang ïa ki phone ki jong ngi, ngi tang shu ïakren bad no bad no ruh, ngin ïohi tang ïa ka khubor jong kane ka jingpang jong une u COVID-19 lane u corona kaba ngi ong. Ïa ka jingma jong kane ka jingpang. Ba lada ngi tang shu ïakren marjan, ngi tang shu ïa, ngi ktah ïa ki jaiñ ki nep, ki tiar ki tar, lane ngi tang shu don ka jingïadei bad kine ki briew kiba don ïa kane ka jingpang, ngi ruh ngin ïa bit lang. Katba nga dang shong ban pynkhreh kane ka khubor, bad haba nga dang pyrkhat ïa kaei kaei kaba jia ha kane ka jingim ka jong ngi kaba mynta. Ka wan ka jingkylli ha nga kaba kylli ba hato kane ka jingpang ka long haduh katta katta, ka khraw haduh katta katta. Bad nga mutdur ba hato kane ka jingpang jong ka pop kam kham khraw trai ban ïa kane ka jingpang COVID-19. Kane ka jingpang ka lah ban pynïap ïa ngi ïa ka met ka jong ngi. Hynrei kynmaw ba kane ka jingpang jong ka pop, lada ngim ïoh ïa ka jingpynkhiah, ngin ïap ym tang ka met ka jong ngi, hynrei ka mynsiem ka jong ngi kan ïap sha bymjukut. Kane ka jingpang ka lah ban pynïap ïa ngi tang ïa ka met ka jong ngi, hynrei ym ïa ka mynsiem ka jong ngi. Balei ngin khuslai? Balei ngin khuslai ïa kita kiei kiei kiba lah ban pynïap tang ïa ka met ka jong ngi, ym ïa ka mynsiem ka jong ngi? Na kata ka daw nga kwah ban pynkynmaw ha ngi kum ki khun ki jong U Blei kane ka step kaba mynta, ba ka jingpang jong ka pop ka long kaba khraw haduh katta katta, ba ngi hap ban sumar ïa lade, kumba ngi ha kine ki por kiba mynta ngi sumar bha ïa kane ka jingpang. Ngi deng ïa ki mask, ngim lah ban ïaid lang, ngi hap ban shong jngai iwei na iwei pat. Katno tam ka donkam ïa ngi ba ngin sumar la kane ka jingpang jong ka pop kaba lah ban ktah ïa ka jingim mynsiem ka jong ngi, kaba lah ban ktah ïa ngi bymjukut sha bymjukut, kaba lah ban pynïap ïa ngi na bymjukut sha bymjukut, bym don shuh ka jingpynkhiah, bym don shuh ka jingpynim. Hato ngi pyrkhat mo ba katno U Blei un da kmen eh lada ngi lah ban sumar ïa lade na kane ka jingktah jong ka pop, ba ngi lah ban pynjngai ïa lade na kiei kiei kiba ktah ïa ngi, ba ngi lah ban pynjngai ïa ngi ïa lade na kane ka pop, na ka jingbit jong kane ka pop. Kat shaba ngi phai, ngi don ka hapdeng jong ka jingsheptieng na kane ka jingpang. Bad bunsien ngi la klet noh ïa kane ka jingpang kaba ktah ïa ka jingim mynsiem ka jong ngi. Namar kata kum ki khun ki jong U Blei, to ngin shim ïa kane ka por kaba mynta ba hapdeng jong kane ka jingpang, hapdeng jong kane ka jingïakynduh ka jong ngi, kine ki por jong kane ka jingpang, kane ka jingshah khang kut ka jong ngi ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ka long ka lad kaba U Blei u ai ha ngi ba ngin ïit ïa la ka jong ka jingim. Ka lad kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin sngewthuh, ba ngin sumar ïa lade na ka jingpang jong ka pop, ba ngin phai sha u ba u lah ban pyllait ïa ngi, ba ngin ym klet ba don ka jingpang kaba kham khraw ban ïa kane ka jingpang, ïa kaba ngi ngi hap ban sumar, ïa kaba ngi ngi hap ban ïit bha ïa lade. Kum ki khun ki jong U Blei, wat ai ba ka pop kan synshar ïa ka met ka jong ngi, ïa kaba ngin kohnguh ïa ka jingkwah jakhlia jong ka, lymne wat ai noh ba ïa ki dkhot met ki jong ngi ban long ka pop kum ki atiar jong ka jingbymhok. Hynrei to ngin aiti ïa lade ha U Blei kum ka jingim, kum kiba la im na kita kiba ïap. Bad to ngin aiti ïa lade ha U Blei kum ki atiar jong ka hok. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba haba ngi don ha U Khrist ngi long ki jingthaw kiba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ki la jah noh. Bad haba ngi don ha U Khrist ngi long ki jingthaw kiba thymmai. Namar kata ngi dei ban don ka jingngeit skhem ba ngi lah ban ïoh ka jinglaitluid, ka jingpyllait na kane ka pop. Namar uta uba don hapoh jong ngi, ka ktien U Blei ka ong, u kham khraw ban ïa kane ka pop kaba don ha ngi. Uta uba don hapoh jong ngi u kham khraw ban ïa ka jingpang kaba don shabar jong ngi lane ha ka met ka jong ngi. Uta uba don hapoh ka mynsiem ka dohnud ka jong ngi u kham khraw ban ïa kiei kiei baroh kiba don ha kane ka pyrthei. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban pynkynmaw kane ka por, ïa kaba ngi donkam ïa ka jinglaitluid ha kaba kum kane ka por kaba mynta, ka long ka jinglaitluid na ka jingsheptieng. Ka jinglaitluid na ka jingsheptieng. Baroh ngi ki briew ngi don la ka jong ka jong ka jingsheptieng. Ym don uwei ruh u briew ban ong ba em, ngam sheptieng ïano ïano ruh. Don ki briew kiba sheptieng ïa ka jingdum, don ki briew kiba sheptieng ïa ka jingïap, don ki briew kiba sheptieng ïa ki jingpang. Ngim lah ban lait na kita kum ki briew. Haba ngi phai sawdong jong ngi, haba ngi phai sha ka pyrthei, ngi i tang kiei kiei ki jingduh jingkyrmen suda, kaba u pynlong ïa ngi ba ngin don ka jingsheptieng. Ki jingpang kiba shyrkhei, ki thma, ki jingshah lehbeiñ, ki jingshah banbeiñ, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingbym ïoh ïa ka bam ka dih, ka pynlong ïa ngi kum ki briew ba ngin don ka jingsheptieng. Haba ka jingsheptieng ka ban ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ngi sheptieng na ka bynta ka lawei ka jong ngi. Ngi sheptieng na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi, na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngi sheptieng kumno kan jia ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kumta ter ter. Ka jingsheptieng ka dei kawei ka atiar kaba u Soitan u pyndonkam ban ïaleh ïa ngi ki khun Khristan. Ka dei ka atiar kaba u Soitan u ïaleh ban pynjngai ïa ngi na U Blei. Ki jingsheptieng, ki jingkhuslai ki long ki kum ki lyoh kiba dum, kiba kah ïa ka jingim jong ngi. Kaba pynlong ïa ngi ba ngin jngai na U Blei, ba ngin ym ïohi shuh ïa kata ka jingbha, ïa ka jingkhraw ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Namar ba haba ka wan ka jingsheptieng, ngim ïohi shuh ïa ka bor ka jong U Blei. Haba ka wan ka jingsheptieng, ngim ïohi shuh ba U Blei u lah ban leh ïa ki kam bah, ki kam phylla. Hooid, wat la kam dei kaba suk ïa ngi ba ngin ym sheptieng. Ban jied ban ym sheptieng kam long kaba suk. Ban jied ban shaniah ha U Blei hapdeng ka jingsheptieng kam long kaba suk. Ka long kaba eh haduh katta katta. Namar lada ngi kylli mynta, mano bym sheptieng? Ym don uwei ruh ba ong em ngam sheptieng, baroh ngi don ka jingsheptieng. Lada ngim pynpaw ruh, hapoh jong ngi ngi don ka jingsheptieng. Ki jingsheptieng ne kine ki jingpang, kaei kaban jia ïa ngi? Ngi lah ban sngew sheptieng, hynrei ngi lah ruh ban shaniah, ban ngeit ba U Blei u long kham khraw ban ïa ka jingsheptieng ka jong ngi. U Blei u don ryngkat bad ngi. Ngim dei ban sheptieng namar U Trai Jisu u la kular ba un long lem ryngkat bad ngi. Lada ngi pule na Isaïah ka lynnong kaba 41 ka dkhot kaba 10, ka ktien ka jong U Blei ka ong, to wat sheptieng me namar ngan long ryngkat bad me. Wat sngewbha ma namar nga long U Trai jong me. Ngan pynshait bor ïa me. Hooid, ngan ïarap ïa me. Hooid, ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. U Blei u la kular ïa ngi ba un kyrshan ïa ngi. U Blei u la kular ïa ngi ba un long ryngkat bad ngi. U Blei u la kular ïa ngi ba un ker, un da, un sumar ïa ngi. Balei ba ngin sngew sheptieng haba ngi don ïa U Blei uba pynshait bor ïa ngi, U Blei uba ïarap ïa ngi hapdeng ki jingma baroh. Ha ka por jong ka jingsheptieng to ngin shaniah ïa U Blei. Haba kum kane ka por kaba mynta, ïa kaba ka jingsheptieng ka bat ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ngim nud ban mih na ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngim nud ban leit sharum shaneng, ban ïaid sharum shaneng. Ngi la shah khang. Ngi la shah teh ha ki bor jong ka aiñ, ki bor jong ka sorkar, ba ngim dei ban mih na la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngim dei ban mih ba ngin leit shawei shawei, sha kiwei pat ki jaka, sha kiwei ki district, sha kiwei ki jylla. Ngi don ka jingsheptieng. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng, hynrei shu ngeit ha nga. Shu ngeit ba nga don ka bor ïa kaban weng ïa kita ki jingsheptieng ka jong phi baroh. To long khlaiñ bad to long shlur. Wat sheptieng lymne wat kyiuh, namar U Trai uba U Blei jong phi u don ryngkat bad phi kat shaba ngi ngi leit. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw bad ka ïai pynkynmaw ïa ngi lada ngi pule shibun ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban sheptieng, ngim dei ban sheptieng. Namar U Trai u don ryngkat bad ngi, u long u nongap langbrot u jong ngi, u long u nongap langbrot uba bha u jong ngi. Ba un ym shah ba kawei ruh ka mynsiem kaba kordor kan jah noh, lane kawei ba ka mynsiem kaba kordor kan duh lehnohei noh. Balei ngin sheptieng? Balei ngin sheptieng haba ngi don ïa U Blei uba pyrkhat ha ka bynta jong ngi, ym tang ïa ka met ka jong ngi, hynrei uba pyrkhat ïa ka mynsiem ka jong ngi. Balei ngin sngew sheptieng? Kumba ki khun kim ju sheptieng. Ki khun kim ju don ka jingsyier la ki ïoh bam ne em. Ngi ki khun ngim ju don ka jingsheptieng ba shibit ngin ym ïoh bam, lane ngin ym ïoh ka jaiñ ka nep lashai ba ngin phong. Lane haba ngi pang ngi shitom ngim ju don ka jingkhuslai ban ym don ba sumar ïa ngi. Namar ngi tip ba ngi don ïa i mei i pa, ki kmie ki kpa ki jong ngi kiba sumar ïa ngi. Ngi don ïa ki kmie ki kpa kiba care ïa ngi, kiba ai, kiba pynbiang ïa ngi ka bam ka dih, ka jaiñ ka nep. Bad kiba haba ngi don ka pdeng ka jingpang ka jingshitom kin sumar ïa ngi. Katno tam lei ngi dei ban don ka jingshaniah skhem ha U Blei uba long U Kpa uba ha bneng u jong ngi, uba kham khraw ban ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi ha kane ka pyrthei, uba sumar ïa ngi, uba care ïa ngi. Un ym shah, un ym shah ba kiei kiei kiba sniew kan wan ha kita ki khun ki jong u. Un ym shah ba kiei kiei kiba sniew kin wan ha kita ki khun kiba shaniah ha u, kiba aiti lut ïa la ka jong ka jingim da ka jingngeit kaba skhem ha u. Hato ngi pyrkhat mo haba kum kane ka por kaba mynta? Nga tharai ngi shait pyrkhat. Hato U Blei um sngap shuh ïa ka jingduwai ka jong ngi? Hato U Blei um ïohi ïa ka jingïam ka jong ngi? Hato U Blei um ïohi ïa ka jingud ka jong ngi? Hato U Blei um ïohsngew shuh ïa ka jingduwai ka jong ngi? Hato U Blei u la set kyllut ïa ki shkor ki jong u ban sngap ïa ngi, ban peit ïa ngi, ban peit ïa kane ka pyrthei, ïa ka jingjynjar ba kane ka pyrthei ka mad? Em. U Blei u sngap, U Blei u ïohi, U Blei u tip lut. U tip lut ïa kiei kiei baroh kiba jia ha kane ka pyrthei. U tip lut ïa kiei kiei baroh kiba jia ha ka jingim ka jong nga. U Blei u tip lut ïa kiei kiei baroh kiba jia ha ka jingim ka jong phi. Kaei kaba ngi ïakynduh, kaei kaba ngi ïashem, U Blei u ïohi bad u tip lut. U sngew ïa ka jingud ka jong ngi, u sngew ïa ka jingïam ka jong ngi. Kynmaw, ha ka por ka jingïaid lynti jong ki khun Israel ha ka ri khlaw, ki khun Israel, man ka por ba ki phai sha U Blei, man ba ka por ba ki duwai ha U Blei, U Blei u shah shkor ïa ki. Wat la ki khun Israel, lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh ïa ngi ba ki khun Israel ki dei ki khun, ki dei ki briew kiba bun sien la bun sien ki pynsngewsih ïa U Blei, ki phai dien na U Blei, katba U Blei u nang wan hajan jong ki, ki phai dien na U Blei. Hadien ki phai biang sha U Blei, haba U Blei u duwai, haba ki duwai sha U Blei, U Blei u sngap ïa ki. U sngap haba ki ïam, haba kim don ka bam, U Blei u pyndap ïa ka bam. Haba kim don um ban dih, U Blei u pyndap ïa ki ka um ban dih. Haba ki don ka jingpang, U Blei u ai ïa ka lad, U Blei u pyllait ïa ka lad ïa ba kin ïoh ban pynkhiah na ka jingpang. Kynmaw haba ki bseiñ ki wan ban puh ïa ki, U Blei u pyllait ïa ka, u ai ïa ka lad ba kin ïoh na ka jingpynkhiah. Ba haba ki tang shu peit ïa u bseiñ uba don ha u dieng, ki ïoh ïa ka jingpynkhiah. U dei une ujuh U Blei uba ngi shakri. U Blei um kylla, u dei ujuh U Blei uba naduh ba sdang jong ka pyrthei. Ujuh U Blei uba thaw Israel, U Blei jong u Abraham, U Blei jong u Isak, u dei ujuh U Blei u jong ngi, uba ngi shakri, uba ngi mane mynta. U dei ujuh U Blei uba sngew, uba sngap ïa ki jingduwai ki jong ngi haba ngi phai sha u na ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada jong u ki phai, ki phla ïa la ki jong ki pop, ngan sngew na bneng, sngap, ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki, ngan pynkhiah ïa ka jong ki. Ngi shakri ïa une ujuh U Blei ba lah ban pynkhiah, U Blei ba lah ban pynkhiah. Namar kata, kum ki khun ki jong U Blei, ïa ngi ba ngin phai sha U Blei. Wat ai ba ka jingsheptieng kan pynlong ïa ngi na U Blei. Namar haba ngi don, namar ka jingsheptieng kam wan na U Blei. Ka jingsheptieng kam, ka sheptieng U Blei un ri ïa phi, un sharai hi ïa phi bad miet bad sngi. Ïa la ki jong u khmih un ri kyndong. dong, un ym shah ba kin sakma kylleng sawdong. U Blei un ri shisngi. U long u nongap langbrot babha jong phi, un ym shah, un lam sha u phlang bani. U Blei un ri ïa phi katba dang im. Un kyrkhu ïa phi bad un ri pynim ïa phi ynda la wai jingim. Un ïalam ïa phi sha ka ri, ïa phi haduh ba kut. U long u Kpa, u lok ba kut. Jisu u sngew haba phi khot phi ud. Un sumar ïa phi, to shaniah lut. Kumba kane ka jingrwai ban sheptieng, namar U Blei un ri ngi ap lang uba bha, uban lam ïa ki khun sha u phlang bani. Un sniew kan wan. Un kyrkhu, un pynim, un kdup ïa ngi ynda haduh ban da wai ka jingim ka jong ngi. Namar kata, ki para bangeit kiba ïohsngew ïa kane ka khubor step kaba mynta, ki khun kiba la siewspah ki jong U Blei, to ngin ïeit ïa lade ha kaba kum kane ka por kaba mynta. To ngin ïeit ïa lade. Ai ba ka mynsiem ka jong ngi kan shaniah ha U Blei. Lada ngi sngewthuh ba ngi don ha kano kano ka jingshah teh shah khum ha ki bor jong ka pop, ki bor jong ka jingdum, ka jingkwah brai jong ka pop, ki jingdih, kiba wat hapdeng ka por kaba kum mynta, kum ki briew ngim lah ban lait na kita. Ban ïa kaba ngi pyrkhat ïa la ka jong ka jingim ha kaba kum ka por kaba mynta, kaei kaban jia ïa ngi lada kane ka jingpang kan wan ban ktah ïa ngi iwei pa iwei ha kaba kum kane ka por kaba mynta, kaei ngin leh? Hato lada ngi ngin ïap noh ha kaba kum kane ka por kaba mynta, hato ngi la tikna ne em ba ka jingim jong ngi kan poi bad U Blei? Hato ngi la tikna ne em ba ka jingim ka jong ngi, haba ngin ïap ha kaba kum kane ka por mynta, ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut? Namar kata, lada ngi sngewthuh ba ngi don kine ki jingshah teh shah khum ha ka jingim ka jong ngi, ki jingshah teh shah khum ha ka jingsheptieng, ki jingshah teh shah khum ha kino kino ki bor ki jong u bymman, to ngin phai sha U Blei uba don ka bor ban pyllait ïa ngi. Ngim lah ban ïoh ka jinglaitluid na ki bor jong kane ka pyrthei. Ka pyrthei kan ym lah ban ai ka jinglaitluid. Hooid, ka lah ban ai ka jinglaitluid kaba ha ka pyrthei hi. Hynrei ka jinglaitluid ha ka mynsiem ka jong ngi, ka jinglaitluid na ka pop, ka pyrthei kan ym lah ban ïarap ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw bad ka pynkynmaw ïa ngi ba da ka jingngeit ka jong ngi ha U Jisu Khrist bad da ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist ngin ïoh ïa ka jingpyllait. Ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 32 ka pynkynmaw ïa ngi ba, bad phin tip ïa kata ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pyllait lut ïa phi. Ba lada U Khun un pyllait noh ïa phi, phin long kiba la lait da shisha. Kata ka dei ka jingshisha kaba ngi kum ki khun ki jong U Blei ngi donkam ban tip. Ba lada U Khun u pyllait ïa ngi, ngin ïoh lait da shisha. Ba lada U Jisu un pyllait ïa ngi, ngin ïoh ka jinglait, ka jingpyllait kaba shisha ha ka mynsiem ka jong ngi. Bad haba ka mynsiem ka jong ngi ka laitluid, haba ngi ïoh ka jingpyllait ha ka mynsiem ka jong ngi, kiei kiei kiba shabar, ngi long kiba la laitluid lypa. Haba ngi la laitluid ha ka mynsiem ka jong ngi, haba ngi la tip ba ngi don ha ka liang ka jong U Jisu, haba ngi la tip ba ka jingim ka jong ngi ka long safe, ngi lah ban ong, ha ka kti ka jong U Jisu, ngim don jingsheptieng. U Jisu u tip ïa ngi iwei pa iwei. U tip ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi. Haba nga sngew ïa ka jinglong ka jong U Blei, ïa kaba ka jingim ka jong nga ka don ha ka kti ka jong U Blei. U Blei u tip lut ïa ka jingim ka jong nga, u tip lut ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Kha ïa ngi haduh ka sngi ka jingïap ka jong ngi, U Blei u tip. Kumno ngin ïaid lynti ha ka jingim ka jong ngi, U Blei u tip. Ha kano ka dur ngin ïap, U Blei u la tip lypa. Kumno ngin ïap, U Blei u la tip lypa. Ha kano ka tarik U Blei ngin ïap, U Blei u la tip lypa. Na kata ba ngi la tip lypa ïa kita kiei kiei baroh, ba ngi don ïa U Blei ba tip lut ïa ka jingim ka jong ngi, balei ngin khuslai, balei ngin sheptieng? Kaei kaba donkam ïa ngi ka long tang ba ngin pynbeit ïa ka jingim ka jong ngi bad U Blei. Kaei kaba donkam ïa ngi ka long tang ba ngin phai sha U Blei, ngin dem ha ki jingduwai, ba lada long ka mon ka jong U Blei, U Blei un isynei ban pyllait lut ïa ngi. Un pyllait lut ïa ngi, bad haba U Blei u sngap ïa ki jingduwai jong ngi, u pyllait ïa ka mynsiem ka jong ngi, u pyllait ruh ïa kiei kiei kiba shabar jong ngi. Tip ïa ka jingshisha ba tang U Jisu ba lah ban pyllait ïa ngi, ba lah ban ai ïa ngi ka jinglaitluid, ba lada U Khun u pyllait ïa ngi, ngin long kita kiba la lait da shisha. Bad ngin don ïa ka jingkular ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi lano lano ruh, un ym lyndet ïa ngi lano lano ruh, tad ynda un wan shaw noh ïa ngi na kane ka pyrthei. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngi sngew ban ai khublei ïa i samla iba la ïoh ïa ka ban ïalam jingmut lane ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi ha kane ka step. Sa shisien nga sngew ban ai khublei ïa i ba U Blei u nang ïalam ba i nang san, i nang roi ha ka jingim, ha ka jingim kaba kynja doh bad kumjuh ruh ha ka jingim kaba kynja mynsiem. Ka khubor kaba la pynsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por ka long ka khubor kaba biang por katkum kane ka juk lane ka por kaba ngi im. Te samla, U Blei u nang kyrkhu ïa phi, u nang ai bor ba phi nang lah ban ïeng na ka bynta ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad kumjuh ruh U Blei u nang ïalam ïa phi ba mynta phi nang don hapdeng jong ka jingpule na ka bynta ban tbit ïa lade na ka bynta ka kam ban shim ka jingshakri ïa U Blei. Te ngi don ka jingkyrmen ba U Blei u nang ïehnoh kumba u la ïalam ïa phi bad u nang pynlong lynti ïa phi nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu ïa kine ki bynta baroh kaba ngi la ïohsngew, lyngba ka ktien ka jong U Blei, lyngba ka shakri ka jong U Blei, ka long ka jingkyrkhu ïa ngi kat kiba ïoh ïa ka ban ïashah shkor ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step. Ki para bangeit, ha kane ka por ngin poi noh sha kawei pat ka bynta, kata ka long ba ngin ïa pyndem lang ha ki jingduwai. Ha kane ka step nga sngew ban buh katto katne ki bynta ba ngin ïa duwai lang. Ngin duwai ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Ngin duwai na ka bynta ki ïing Khristan ki jong ngi. Ngin duwai na ka bynta ka ri Khasi ka jong ngi, kaba mynta la kumba katto katne, kaba mynta la kumba katto katne sngi ha kaba une u khñiang jingpang u la ïoh lad ban rung ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad uba la lah ruh ïa ka ban pynjot ïa katto katne ki mynsiem kiba kordor. Bad kumjuh ruh ki don ki khun ki jong U Blei kiba la duh noh ïa la ka jong ka jingim na kane ka sla jong kane ka khyndew. Te ngin duwai na ka bynta kine ki khun ki jong U Blei kiba la shah ktah lyngba une u khñiang jingpang. Ngin duwai ba U Blei un ïarap ba kin ïoh ïa ka jingpynkhia ka jong U Blei. Bad ngin duwai ba U Blei un ïarap ïa ngi, ïa ka jingim ka jong ngi ha kaba kum kane ka por kaei kaba ngi dei ban leh. Te kumto kumba ngi ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ngi lah ban don kiba bun ki jingshah teh ki jingshah khum. Bad ngin phai ha U Jisu, ka ktien U Jisu ka lah ban pyllait lut ïa ka jingim ka jong ngi. Kiwei kiwei ki jingduwai kiba U Mynsiem U Blei u don ban ïalam ïa ka jingduwai jong phi, lane ha kaba U Mynsiem jong U Blei u pasiaw ïa ka jingduwai ka jong phi, ka jingduwai ka jong ngi, ba ngi ïoh ban pynsngew, ba ngi ïoh ban kyrpad ha khmat U Blei ha kane ka step. To ngin ïa duwai lang baroh, nga khot lang ïa ngi baroh, ngin ïa pyndem ha ki jingïaduwai lang, to ngin ïa duwai. A Blei uba U Kpa u jong ngi uba ha bneng, U Trai jong ki met, U Trai jong ki mynsiem ki jong ngi. Nga ainguh ïa me A Blei ba me long U Blei uba lah baroh. Me long U Blei uba synshar ïa ki khun kiba ïeit ki jong me ha kane ka sla jong me. A Trai babha, ha kane ka step ngi paw khmat jong me kum ki khun ki jong me. Kaba ïeit ngi ïoh ïa kane ka por ban phai sha me ha ki jingduwai ki jong A Blei, ha kaba kum kane ka khyllipmat ngi pan ha khmat jong me. Ki khun ki jong me ko Kynrad, ngi sliang bad ngi thrang ïa ka jingïarap ka jong me. Ngi duwai ïa ka jingisynei ka jong me. Ngi duwai ïa ka jingpynlait ka jong me, A Blei. Ngi duwai ba men isynei ban ïarap ïa ngi jong me. Haba ngi im ha pdeng kine ki sngi kiba eh, ki por kiba eh, ka jingwan lynshop ko Kynrad, kane ka khlam kaba la wan lap ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jaitbynriew kaba tip briew, kaba tip Blei Kynrad ba ïeit. Ngi ju kam ïa lade bad ngi ju sngew ha khmat jong me ko Trai. A Blei, ha kaba kum kane ka por ka jingwan lap, kaba kum kane ka jingjia ïa ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong me. A Blei, ka long shi bynta ha lyngba kane ka jingjia kaba la wan lap ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ka long shi bynta kum ka jingkyrsiew thiah. Ka long kum shi bynta ban pynpeit mat ïa ka jingim ka jong ngi Kynrad ba ïeit, ba ngin phai ïa la ka jong ka jingim kum ki khun ki jong me. Ba ngin ïit ïa lade ba ngin phai sha me ko Trai. A Blei, ngi duwai ba men isynei ban ïarap ïa ki khun ki jong me ko Kynrad ba ïeit, kiba don hapdeng jong ka jingjynjar ha ka jingim ka jong ki, ha kaba kum kane ka por lyngba kane ka lockdown ko Kynrad. Ki don ki khun ki jong me ko Kynrad, wat ïa ka bam ka dih ko Trai ba ïeit kim ïoh shuh kata ka jingbiang kumba ki ïoh mynshuwa. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong ki Kynrad ba ïeit, kiba don hapdeng jong ka jinglong duk ha ka jingim ka jong ki ko Kynrad. Ba men plie ïa ka lad ka lynti lyngba ka jingïeit Blei ka jong me ba kin ïoh ïa ka bam ka dih ko Trai. A Blei, ngi tip ba me long U Blei u bym ju ïehnoh ïa ka jingim ka jong ngi. Me long U Blei uba ju ap khmih ïa ka jingim ka jong ngi ko Kynrad. Ïa kaei kaei baroh kaba ngi ïakynduh, ïa kaei kaei baroh kaba ngi shem ha ka jingim ko Trai, ka long lyngba ka jingtip ka jong me. Ngi puthi ha khmat jong me ha kane ka por ba men ïalam ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi ko Kynrad, ba ngin phai sha me. Ngi duwai ba men long ryngkat lem bad kine ki khun ki jong me Kynrad ba ïeit, kiba la shah ktah lyngba u khñiang jingpang ko Kynrad, kiba don ha ki hospital ki jong ki ko Trai Jisu ba ïeit. Ryngkat ka jingsngew pisa ka mynsiem, ryngkat ka jingsngew lwait ha ka met lyngba ka jingtrei jong u khñiang jingpang ko Trai. Ngi duwai ba men isynei bad ka kti ka bam ka jong me, bad ka snam ka jong me ko Jisu, ba kin pynkhuid ïa kane ka jingpang kaba don ha ki met ki Trai. Bad ba kin shem ïa ka jingpynkhiah ka jong me, A Blei. Ngi duwai ba lyngba u Mynsiem Bakhuid u jong me un pasiaw ïa kine ki khun ki jong me ko Kynrad. Ba kin phai sha me, bad ba kin aiti sha me ïa la ka jong ka jingim. Bad ba kin wad ïa ka jingpynkhiah ka jong me ha ka mynsiem bad ha ka doh ko Kynrad. Bad ba kin wad ïa ka jingpynlait luid ka jong me lyngba kane ka jingshah teh shah khum uba ka khñiang jingpang, uba la teh, uba la khum, uba la trei donbor ïa ki khun ki jong me ha kane ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi duwai ïa ka jingpynlait luid ka jong me, ngi duwai ïa ka jingïarap ka jong me, ngi duwai ïa ka bor ka jong me ba me long U Blei halor ki blei. Ki jingpang baroh ha ka kyrteng ka jong me U Jisu. Trai, to kynmaw ïa ka balang ka jong me, A Blei. Wat nym ïehnoh hapdeng ki jingtlot kiba bun sngewtynnat ko Trai. Ngi duwai ba men isynei Kynrad ïa kaban kren bad ïa kaban pasiaw lyngba u Mynsiem Bakhuid u jong me. Ha kaba kum kane ka por Kynrad ngin phai sha me. Bad ba ngin wad ïa ka jingïarap ka jong me, A Blei. Bad ba ngin ïohsngew ïa ka sur ka jong me kaba me don ban pasiaw ha ki dohnud ki jong ngi, ba ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingim, bad ba ngin pynkhreh ha kaba kum kane ka thma jong ka jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi, ha ka mynsiem bad ha ka met, A Blei. Ngi don U Jisu uban ïeng ha syndah jong ngi. Da kaba ngi sngewskhem Kynrad ba men ym ïehnoh ïa ka jingim ka jong ngi. To ïalam ïa ngi, to pyntip lynti ïa ngi ba ngin ym kyllon sha ka diang bad sha ka mon. Bad lyngba ka jingïalam ka jong me ko Kynrad ba ngin lah ban jop ïa ki jingeh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka sla jong me. To kynmaw Kynrad ba ïeit ïa ki khun ki jong me. Naduh ki khlieh nongsynshar jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga duwai ba men ïarap ïa ki, ba men ai ka jingstad bad ka jingshemphang ba kumno kin leh, bad ba kumno Kynrad ba ïeit kin ïalam ïa la ki jong ki khun ki jong ki hapoh la ka jong ka ri. Duwai ba ka jingïalam ka jong me kan pyntip lynti ïa ki, bad ba kin ïalam ïa la ki jong ki khun ki hajar ha ka lynti kaba dei katkum ka mon ka jong me, ban ïaleh ïa ki bor jong ka jingpang kiba la wan lap ïa kane ka juk, ïa kane ka por ha kaba ngi ïakynduh. Jisu, A Trai ba ïeit. Ngi duwai ba men isynei ban shahshkor bad ban sngap ïa ka jingud ki khun ki jong me ko Kynrad. Da kaba men map noh ïa ki palat ki ryngkang kiba me shem ha kane ka sngi. Namar ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong me U Jisu ngi buti. Amen. Ha kane ka por ngin ïoh ïa ki jingpynbna. Te ki para bangeit ki baroh, kat kiba ïadon ha ki ïing ki sem, te kane ka long ka jingpynkynmaw na ka liang jong ka balang. Kaba nyngkong ha kaba ïadei bad ka sakramen jong ka balang kaba ngi la dep ban pynbna ha ka ar, ban long ha ka 26 tarik. Te hynrei namar ka jingjia bad ka jingktah jong kane ka pyrthei kaba ngim ïoh shuh ban pynlong ïa ki jingïaseng ban ïalum lang sha ka, namar ka jingwan shah ktah jong une u jingpang. Te kumba ka bor jong kiba halor ki la pynkhing. Te kaba ïadei bad kane ka sakramen ngin pynsangeh noh shuwa. Bad ngin sa pynbeit pat ha kawei ka por ynda ka pyrthei ka la wanrah ka jingshongsuk shongsngain. Te kata ka long kaba nyngkong. Te ka program ha kaba ïadei bad shi janmiet te shi nongïalam te tymmen basan STO Pniong. Bad ha kaba ïadei bad lashai janmiet tymmen basan E P Mangat. Te kata ka long ka program ha kaba ïadei bad kane ka taïew sa nang pynbna la janmiet. Te kine ki long ki jingpynkynmaw na ka liang ka balang. U Blei un kyrkhu ïa ki bynta baroh kaba ngi la ïoh ban pyndem lyngba ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka step. U Blei un kyrkhu bad ha kane ka por ngin ïa pynwai noh ïa ka jingmane Blei ka jong ngi da kaba ngin ïa ïeng lang ban ïa rwai ka nombar jingrwai kaba 578 bad 581. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kynti uba rim ba jah. Shon ka muhor u Jehobah. Ha ka pateng ba dang sah, Trai babha ïeng ban da ïa ka ri na ka jingma. Ngin ïa ïeng lang ban ïa rwai pynwai ïa kane ka jingshakri Blei ka jong ngi ha kane ka por da kaba ngin ïa rwai ka nombar jingrwai kaba 528. Ngin ïa ïeng lang baroh bad hadien ba la dep ïa kane ka jingrwai, ka nombar san E P Marngar in sa pynwai ban kyrkhu pynwai. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kynti uba rim ba jah. Shon ka muhor u Jehobah ha ka pateng ba dang sah. Trai babha Ha kawei noh, A Trai, ba ka jingai kaba da biang ka jong U Jisu Khrist U Trai jong ngi, ka jingïeit ka jong U Blei Kpa, ka jingïasyllok kaba ïeit kaba thiang kaba janai ka jong U Mynsiem Bakhuid, to ai ba kine lai kiwei ki lor katne bad ngi. Hooid, ba ki khun ki jong me kylleng sawdong jong kane ka pyrthei kiba dem bad ki bymman ïa me, mynta bad shaduh bymjukut. Amen.